bad jong me. Ïalam ïa ngi ban ïoh bynta da ka jingkmen ha ka Eukharist bakhuid. To bsa ïa ngi da ka ktien bad ka met jong me. Ko Kynrad, to ai ha ngi ïa ka jingkyrkhu jong me, wat la ngin long kiba bit. Ngi ainguh ïa me naduh ka dohnud. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha pyrthei kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki khynnah jong ngi, kumba ngi map ïa kiba shaniah ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Amen. A Blei Trai Kynrad, ai ba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi kin long beit tang ïa kiei kiei ki jong U Mynsiem. Ai ba ngin pynsngewbha ïa me barabor ha ki ktien bad ki kam jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ha kane ka sngi kaba khraw jong kane ka Sub District Pariong kaba kynthup ïa katto katne ki tylli ki shnong, ha kaba ngin sa ïoh ïa kane ka lad mynta ka sngi, ha kaba i Lyngdoh Sad jong ngi, i Bishop Wilbert Marwein, in sa plie ïa kane ka parish kaba thymmai ha kane ka sngi. Te ha ka kyrteng jong ka parish Nongkasen baroh kawei, nga ïeng hangne ban pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit, ki para bangeit, ki para Khristan, kiba la wan na kane ka parish bad kumjuh ruh na ki parish bapher bapher jong kane ka diocese Nongstoiñ ka jong ngi, bad kiwei kiwei ki diocese kiba la wan ban ïashim bynta lang ryngkat bad ngi. Ko hynmen ko para, ko paid jong U Blei, ngi sngewkmen haduh katta katta ha kaba ngi ïoh ïa kane ka kabu bad ïa kane ka lad, ha kaba kane ka dong ka thaiñ, kane ka area Pariong la slem bha, ha kaba naduh ka diocese Shillong la angnud ban plie ïa ka parish hangne naduh ki snem 1980, te hynrei kam shym la urlong satia. Ha u snem 2018, i Bishop Victor Lyngdoh i la wan ban jngoh bad peit ïa kane ka jaka, ha kaba ma i ruh i la mut ban plie ïa kane ka parish. Te hynrei Hynrei kata ruh kam shym la urlong. Hynrei dei tad mynnin ha u snem 2024, ha kaba i Bishop Wilbert jong ngi i la ïathuh bad i la ïakhana ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban plie ïa kane ka parish. Kane ka parish kan sa hap tang ha kawei ka hima, bad kata ka dei ka hima Mawïang. Ha kaba kane ka dong, kane ka thaiñ ka dei kawei ka dong kaba pawnam bha naduh mynhyndai, ha kaba ka skul kaba nyngkong duh jong ka dong West Khasi Hills ka jong ngi ka dei hangne hapoh jong kane ka shnong Pariong. Te namar kata ha kane ka sngi i Bishop jong ngi in sa pynbynta ïa kata ka kñia ka kriam bad ha kaba in sa plie ïa kane ka parish. Te para bangeit bad para Khristan, nga sngew ban pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit kiba la ïawan na ka bynta kane ka sngi ban sakhi ïa kane ka kambah kaba khraw ha kaba in sa plie ïa kane ka parish da u Bishop jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa ki rangbah balang jong ka parish Nongkhasen ka jong ngi bad kiwei kiwei ruh kiba la wan ban ïashim bynta ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Kyrpang ïa ki nongtrei balang jong kane ka Sub District Pariong ha kaba ki la trei bor bah bor sar ban pynbit ban pynbiang ïa kane ka kam lyngba ka jingsynran jong ki Phadar Rangbah jong ngi nangtei na poh parish, Phadar John Albert Ryntathiang bad ki Phadar Assistant jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa ki Sordar jong kane ka area baroh kumba phra khyndai tylli ki shnong. Ha kaba ma ki ruh mynta ka sngi ki don ryngkat bad ngi ha kane ka por lane ha kane ka khyllipmat. Kyrpang eh ïa u Sordar jong ka shnong Pariong ha kaba ma u ha ka naduh kine ki sngi kiba la dep, lane ha kine ki bnai kiba la dep, i la lah ban wan ban synran lane ban ïasakhi ïa kane ka jingpule ïa kane ka parish hangne. Te khublei shibun ïa u Sordar jong kane ka shnong Pariong Pyllun baroh kawei ha kaba u la lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pdiang sngewbha ïa u Syiem jong ka Hima Mawïang, Syiem Norbert Syiem, ryngkat bad ka Executive Dorbar ka jong u. Ha ka por ha kaba, ha ka sngi ha kaba kine ki Phadar jong ngi, Phadar Alfred, i wan ban shong ban wan sah hangne, u Syiem jong ka Hima ryngkat bad ki dkhot jong ka Executive Dorbar ruh ki kloi ban wan ban sakhi lane ban synran lem. Te khublei shibun ïa u Syiem, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka sngi. Bad ha kajuh ka por u Syiem jong ka Hima Mawïang u dei ruh u Rangbah Balang jong ka Balang Shnong Mawroh ha kane ka parish Nongkasen. Ngi pdiang sngewbha ïa ki sister ki brother baroh kiba la ïawan na ka bynta kane ka sngi kaba khraw. Kyrpang eh ïa ki sister jong ngi na Auxilium Convent nangtai na Mawroh kiba la wan ban pynbit pynbiang bad pynriang pynbeit ïa kane ka pandal mynta ka naduh kine ki sngi kiba la dep bad haduh kane ka sngi. Kumjuh ïa ki sister jong ngi na poh Fatima Convent, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka sngi kaba khraw lane ka sngi kaba kyrpang jong ngi mynta. Ngi pdiang sngewbha ïa kito kiba ngi la khot sngewbha na kane ka dong, na kane ka thaiñ, bad ki dei ruh ki trai shnong na kane ka jaka, ki dei ruh kiwei kiwei. Nga khlem lah ban da jer kyrteng ïa phi, te khublei shibun ïa phi kiba ngi la khot sngewbha ïa phi ha kaba mynta ka sngi ruh phi ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka sngi ban pynphuh pynphieng ïa kane ka jingpule ïa kane ka parish ka jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa i Bah Sarai Warjri, iwei na i contest man ha kane ka election MDC, te hynrei i khlem lah ban poi sha ka jingjop. Te hynrei kaba ngi sngewtynnat ka long ba wat la katta ruh i don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pdiang sngewbha ïa i MLA jong ngi, Bah Shakliar Warjri, ba dei ruh i minister jong ngi, ha kaba ma i ruh i sa don ryngkat bad ngi mynta ka sngi, bad ïa ki kam babha kiba ma i i la leh. Bad baroh ki nongmihkhmat kiba ngi la khot sngewbha ïa phi ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pdiang sngewbha ïa ki pastor, ïa ki tymmen basan jong kane ka dong kane ka thaiñ, ïa kaba ngi la khot sngewbha ïa ki ba kin don ryngkat bad ngi. Ha kajuh ka por ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki para bangeit jong ngi na ki balang bapher bapher kiba don ha kane ka area, kane ka dong ka thaiñ Pariong, kata na ka balang Presbyterian bad na ka balang U Blei. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi bad ka jingkloi jong phi ban ïasynran ban ïanoh synñiang na ka bynta kane ka jingpule ïa kane ka parish. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei kyrpang eh ïa i Father John Albert Ryntathiang, Parish Priest jong ngi, ha kaba la bun bun bnai ba ngi la pynkhreh ïa kane ka kam lyngba ka jinglong ba la kloi ka jong i ban noh synñiang, ban ai mynsiem, ban pynshlur bad kumta ter ter. Khublei shibun ïa phi Father, kum u Father Rangbah ha kane ka parish Nongkasen ka jong ngi. Ïa ki Father Assistant jong ngi baroh arngut, Father Kaspar Wahlang, nangta i Father Barkit Marwein, kiba dei ki Father Assistant jong ka Parish Nongkasen jong ngi baroh kawei. Ngi ai khublei kyrpang kyrpang ïa i Father Alfred, i Father Mahesh, ha kaba ïa i Father Alfred ka sa shah thung ïa i kum u Father Parish Priest ba nyngkong jong kane ka parish mynta ka sngi. I Father Mahesh in sa long i Father Assistant jong kane ka parish ha kaba i Bishop in sa kylli ïa kane ka parish mynta ka sngi. Khublei shibun Father, nga ïohi katba nga wan ha kane ka jaka ïa i Father Alfred nga ïohi jingmut jingpyrkhat namar balei kat kane ka kam ka jingpynkhreh. Hynrei kaba itynnad ka long ba i Father Alfred haba ngi wan hangne i ju wan barabor ban rkhie ban rymmuiñ na ka bynta ki nongtrei balang kiba wan trei ha kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka parish. Te khublei shibun i Father Alfred bad Father Mahesh ïa ka jingkloi ka jong phi ban shimti ïa kane ka snat niam kaba dang khoh ruh khoh ram, kaba dang ïoh mad bun bah ki jingeh. Ngi pdiang sngewbha ïa i Father Anselm Nonglang, Vicar General jong ka Diocese jong ngi, Father George Jaran, iba long i Chancellor jong ka Parish jong ngi, Father James Larson, bad kiwei kiwei Council jong Bishop na Nongstoiñ. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki lyngdoh baroh khoit kiba la wan hangne na Jowai, i don i Father Hilarius Lamare, naduh mynne mynstep dang step i la lah ban poi. Nangta kiwei kiwei de ki Father kiba la wan na ki parish bapher bapher na kane ka diocese jong ngi bad ki bym dei na kane ka diocese jong ngi. Ngi pdiang sngewbha kyrpang ïa i Father Provincial jong ki Pillar Father kiba mynta ka sngi i la don ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat lane ha kane ka por ha kaba ngin sa ïoh ban ïashim bynta ïa ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid lyngba da i lyngdoh sad jong ngi. Te khublei shibun i Father Provincial jong ki Pillar Father jong ngi, i Father Victor. Khublei shibun ïa ka jingdon jong phi bad ka jingwan synran ka jong phi bad ka jinglah kloi ka jong phi ban shimti ïa kane ka dong, ïa kane ka thaiñ, khamtam eh ïa kane ka parish kaba thymmai. Ngi pdiang sngewbha kyrpang ïa lyngdoh sad jong ngi, i Bishop Wilbert Marwein, ha kaba katkum ka khana puriskam ki ïathuh ba kiba ha i, ki tymmen mynshuwa jong i Bishop ki dei na kane ka Pariong. Ha ka jingshisha wat dei bun kren, Mawchang nang kren shi dawa. To ym ïarap, hap kren na Hapnoi namar ba hap kren na Nongblang. Te khublei shibun ïa i Bishop ha kaba i la kloi bad sngap ïa kaei ka jingdonkam jong ki paid riewngeit jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka snat kaba thymmai kaban sa plie mynta ka sngi. Ha kaba ma phi hi phin sa plie pyrda ïa kane ka parish kaba thymmai kum u lyngdoh sad jong ka Jyllaniam Nongstoiñ baroh kawei. Te khublei shibun i Bishop, ngi pdiang sngewbha ïa phi bad ngi da ai khublei kyrpang kyrpang ruh ïa ka jinglah ka jong phi ban pynurlong ïa kane ka kam kaba khraw kumba kane ka dong ka thaiñ ka la angnud la slem bha ha kaba ïadei bad kane ka jingplie ïa ka parish. Te para bangeit bad para Khristan, mynta ki don kine ki jaka kiba dang lait phi lah ban rung hapoh ïing mane. Nangta ki don ki jaka kiba phin sa ïa peit hi namar ba kane ka jaka ka long kaba ngi dang shu dep tih ïa kane ka jaka, ka dang long pung pung. Hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang katba lah ban ïashong ha ki jaka kiba kham biang na ka bynta kane ka sngi ban pyndep ïa kane ka niam ka rukom ha kane ka sngi. Te ko hynmen ko para, mynta ngin sa sdang ïa ka niam ka rukom, ka duwai, ka phirap, ka sneng, ka kyntu, ka kraw na u lyngdoh sad jong ngi. Te kum ki paid riewngeit, ki paid jong U Blei kiba la wan na ki jaka bapher bapher, khamtam eh ka dei ka parish kaba thymmai kaba ngin sa plie ryngkat ka parish Nongkasen. Da ka jingriewblei ngin sa pdiang ïa U Jisu ha ki dohnud ka jong ngi, ha ki jingmut ki jingpyrkhat bad ha ki kam ki jam ka jong ngi baroh khoit. Haba don lyngdoh ka don ka duwan, haba don ka duwan ka don ka jingkñia. Na kata ka daw kane ka niam Katholik ka jong ngi, ngi ju ong barabor ba ka dei kata ka niam ap jingong ha kaba U Jisu uba long uta u rangkani u rangphawar, to u syntai u bulot pynrem lyndan, uba long u nongkñia u nongphriang, uba pyndap uba pynbiang ïa ki jingdonkam baroh khoit ha ka jingim ka jong ngi. La ka pang ka shitom, la ka kmen, ne ha kano kano ka rukom U Jisu u don barabor ryngkat bad ngi. Te para bangeit bad para Khristan, ïa phi baroh khoit, ki hynmen ki para, ki paid riewngeit baroh, ha kane ka sngi ngin sa ïashim bynta da ka jingriewblei ryngkat bad ki lyngdoh sohblei ki jong ngi, kiban sa long ma ki kita ki nongkñia ki nongphriang na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te ki program ha kane ka step kaba mynta nga shu pynbna lypa ha phi hangne. Nga la klet ban ai khublei bad pynsngewbha ïa kine ki choir ka jong ngi. Kane ka choir ka dei jong ka parish Nongkasen kaba la rwai tang da ka Balang Shnong Mawroh, kumba phi la ju ïohsngew ha ki YouTube, ha kaba ki la pynmih ha kine ki por kiba la dep, ha ki jingrwai, ha ki Mass Bakhuid, ha kiwei kiwei ki bynta. Te khublei shibun ïa ka choir jong ngi kaba la pynlut ïa ka por ban pynkhreh ha kine ki por kiba la dep. Te mynta ka sngi phin sa ïohsngew ïa ki sur syiang, ki sur thiang ki jong ki. Wat lada kim pat dei ki rangbah lane kim pat dei ki longkmie kiba la heh, ki dei ki khynnah kiba nang hapoh 18 snem. Tang ki sur bad ki thiang ki syiang. Te khublei shibun ïa phi. Te ki program mynta ka sngi ka long ba nongpule ba nyngkong lane nongpule na ka jutang barim, i samla Pynshai Lyngdoh Pynlang, nangta jingpule na ka jutang ba thymmai ne na ka shithi, i samla Ibanisha Ïawphniaw, bad ïa ka jingduwai jong ki riewngeit na ka seng longkmie parish, bad ban rah ïa ki jingtyrwa ki seng longkmie, seng longkpa bad ki seng samla. Te kito kiba dei ban rah jingtyrwa sngewbha sa leit lypa shadien. Nangta ban lum ïa ki jingainguh da ki volunteer kiba la pynbeit. Nangta ki paidbah kane na ka Sub District Pariong kiban rah jingtyrwa ruh sngewbha kin sa leit shadien. Kita ki dei ki program ha kane ka por. Te ngan ym kwah shuh ban nang pynjrong ïa kata. Kumba nga la ïathuh ïa phi mynne ka jingangnud jong kane ka dong ka thaiñ, kumba ka thrang naduh ki por kiba la leit noh, hynrei mynta ka sngi ka la urlong. Te haba ka la urlong, da ka jingkmen ngin sa ïeng lang ban pdiang burom ïa ki lyngdoh ki sohblei ki jong ngi, kiban sa kiew sha kane ka tyngkong ksiar tyngkong rupa, kaba dei ka duwan ka dupat, ka jaka kaban sa pynlong ïa ka kñia ka khriam, ha kaba ma ngi baroh ki paid jong U Blei ngin sa ïoh pdiang bad sa ïoh mad ïa ka jingbam kaba ngi ju ong barabor ïa ka met bad ka snam jong U Jisu, ha kaba kane ka long kaba kordor na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Te mynta nga khot ïa ka choir ka jong ngi ba kan ïalam ïa ngi ïa ka jingrwai sdang jong ka Mass Bakhuid, ha kaba ki lyngdoh kin sa ïaid da ka procession ban kiew sha kane tyngkong ksiar kaba dei ka jaka bteng duh jong ka kñia ka khriam ha ka niam Katholik ka jong ngi, ha kaba ma ngi baroh ngin sa ïashim bynta lang da ka jingriewblei. Na ka Khot Kdup ka nambar kaba 14, na ka lynti bneng ka nambar 834. Sngewbha ïa ïa sa duwai kyrpang na ka bynta kine ki hynmen ki para ngin sa jer kyrteng mynta. Na ka bynta i Rishai Lang Marwein ba u don bteng ka jingpang jingshitom, ba U Blei Trai Kynrad un ai ki ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Geraldine Kabani bad i Bah Joel Mar Paniang bad ar ngut ki khun kti, ba U Blei un kyrkhu ïa ki. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Tasiana Thabah bad khyndai ngut ki khun, ba kin don barabor jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i Fredison Pariong ba i don ha ka jingpang, Trai ba U Blei un ktah ïa i ban ïoh ïa jingkoit jingkhiah ba pura. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Mercyful Lyngkhoi bad la dap 9 snem mynta ka sngi, U Blei un ai ïa jingkoit jingkhiah ba pura. Na ka bynta bad i pa jong i, i Direstar Lyngkhoi. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Paul Ding Shan Kharsati bad i Val Green Nong ki khun kti, ba kin don barabor ka jingkoit jingkhiah. Khamtam ïa i Silin Dares ba i don mynta ka jingshitom, ba U Blei un ktah ïa i. Sem jong i Kong Talina bad i Bah Gilbert Pariong bad baroh saw ngut ki khun, khamtam ïa i Peaceful Lindsay iba don ka jingsngew bha. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Next Star Marwein bad i Kong May Bilis Pariong bad ki khun kti, ba kin don ka met ka koit ba khiah. Na ka bynta i Dateilang Thabah, Maris Pariong, Westin Shong Pariong, Curia member jong ka Diocese Nongstoiñ. Ïa ki lyngdoh baroh hangne kiba don ryngkat mynta ka sngi, ngi dap da ka jingkmen ïa ka jingdon jong phi ko lyngdoh ba ïeit ban duwai ha U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingthmu jong kane ka jingplie ïa ka parish kaba thymmai. Ngi ai ka jingkhublei ïa u Father John bad ki Father Synrop ryngkat hangne hapoh ka Nongkasen kiba la pynkhreh ïa kane ka jingleh niam bad ban pynurlong ïa kane ka sngi kaba khuid kaba kyntang. Ryngkat ïa Father Alfred, Father Mahesh, ki ban sa long kita ki nongpeit nongkhmih ïa kane ka shnat niam kaba ngin thymmai. Nga ai ka jingkhublei ïa ki riewniam jong ngi, brothers, sisters, bad kiwei kiwei baroh. Kyrpang nga ai ka jingkhublei ïa u rangbah shnong jong ngi hangne, ïa u Syiem jong ngi, ïa ki MLA jong ngi, MDC, bad ïa ki katekis jong ngi baroh. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingdon jong phi ba phi la wan ryngkat mynta ka sngi ban snoh kti lang ha kane ka kam kaba khraw, ka kam ka jong U Blei. Ka dei ka kam ka jong U Blei, namar ba ngi pynlong ïa kane ka kam, ka dei ka jingplie ïa kane ka parish, ka dei na ka bynta ka jingroi jingpar jong ka jingim mynsiem. Ka parish kam dei na ka bynta kano kano, hynrei ka dei kata kaba wanrah ïa ka jingïalong kawei hapoh jong kane ka balang, hapoh jong kane ka shnong bad kane ka ïingmane kaba ai kyrteng ha ka Maria ka Kmie jong U Blei, kaba dei na ka bynta ka pdeng jong ka jingleh niam bad ka jingduwai jong ngi ki khun ha kane ka dong ka thaiñ. Te kumta ko hynmen ko para ba ïeit, kumba ngi ïa snoh kti lang da ka jingkmen ha kane ka sngi ban pan bor ïa U Blei, u ban sa pynlong ïa kane ka jingkñia jingkhriam, u ban sa pynlong pynwan dur ïa kaei kaba ma ngi ngi thmu ha ka jingïalam lynti jong u. To mynta da ka mynsiem sngewrit ngi wan sha u ban pan map ïa la ka jong ki jingduna ki jingbakla, bad khamtam ba ngi wan ha kane ka por kumba ngi don ka taïew ba nyngkong, ka por Lent, ka por kaba khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut, ka por jong ka jingpuson, ka por jong ka jingduwai, bad ka por jong ka jinglen lade. Te namar kata ko hynmen ko para ba ïeit, kiba la wan na jan bad na jngai, ngi dap da ka jingkmen ïa ka jingdon jong phi ban duwai ryngkat ryngkat kum kawei ka ïing ka sem. Ngi wan na kylleng kylleng kine ki jaka jong ngi ha kane ka diocese, Diocese Jowai, Shillong, kiba ïa snoh kti lang da ka jingkmen ha kane ka sngi. Te to ko hynmen ko para, da kane kajuh ka jingmut ka jingthmu ngin aiti ha U Blei. U Blei uba pynïaid ïa ngi, U Blei uba shimti ïa kiei kiei na ka bynta jong ngi, to ngin aiti ha u ba un pynïaid ïa ka jingim jong ngi. To ngin pan map kein namar kata ïa kita ki jingduna ki jingbakla jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kata syrti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Na ka kot lyngkhuh ka nambar kaba 15, na ka lynti bneng ka nambar 345. To ngin ïa duwai. Ko Blei Trai Kynrad, un pdiang ïa ka jingduwai ka jingkyrpad jong ngi kiba ngi la tyrwa ha i. Bad na ka bynta kane ka parish kaba thymmai kaba U Blei u mon ban jied ha kane ka jaka, un pynkhlaiñ ïa ka jingngeit, ka jingïeit ka jong ngi iwei iwei pat. To ai ha ngi ko Blei ba don bor baroh, Ba da ka jingrakhe jong ngi kiba man la u snem ïa ka aïom len bakhuid, ngin nang roi ha ka jingshemphang ïa ki spah bah ba la buhrieh jong U Khrist, bad ngin wad ïa ki soh jong ki da ka rukom im ba don burom. To kyrkhu kyrdoh ïa kane ka parish bathymmai ha ka jingïada jong ka Maria ka Kmie jong U Blei. Bad to kyrkhu kyrdoh ïa kane ka dong ka thaiñ baroh kawei, ba ngin nang roi ha ka jingïaieit, ka jingïatylli bad ka jingsuk. Ai ba ka jingdon jong me ko Kynrad kan pyntin lynti ïa ngi ba ngin jop ïa ki jingeh jong ka jingim ha kane ka sla pyrthei, kiba ngi shah tynjuh man la ka por man la ka khyllipmat. Ngi aiti ha me ko Kynrad ba men sumar sukher ïa ngi bad men ïada ïa ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi. Moses u la ong ha ki paidbah, U Lyngdoh un shim ïa ka shang jong ki soh nyngkong na ka kti jong phi, bad un buh ïa ka ha khmat ka duwan U Trai U Blei jong phi. Te phin khana tang ha khmat U Trai U Blei jong phi. U nong Aram uba ïaid wir u la long u kpa tymmen jong nga. U la leit arsut sha Egypt bad u la shong shipor hangta. Tang khyndiat ngut ki la ïadon. Bad ha kata ka jaka u la kylla long ka jaitbynriew kaba khraw, kaba khlaiñ bor bad kaba bun paid. Te ki nong Egypt ki la leh beiñ ïa ngi bad ki la pynjynjar ïa ngi bad ki la ban beiñ ïa ngi kum ki mraw. Hangta ngi la lynñiar ha U Trai U Blei jong ki kpa tymmen jong ngi, bad U Trai u la ïohsngew ïa ka sur jong ngi bad u la ïohi ïa ka jingjynjar jong ngi, ïa ka jingtrei shitom jong ngi, bad ïa ka jingban beiñ, bad ïa ka jingban beiñ ïa ngi. Bad U Trai u la wan ïalam noh ïa ngi na Egypt da ka kti ba don bor bad ka ksangkti ba kner, da ka jingtriem kaba khraw, da ki dak ki shin bad ki kam phylla. Bad u la wan ïalam ïa ngi sha kane ka jaka bad u la ai ha ngi ïa kane ka ri, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Te ha khmih mynta nga wanrah ïa u soh nyngkong jong ka khyndew, ïa kaba ma me ko Trai me la ai ha nga. Phin buh ïa ka ha khmat U Trai U Blei jong phi bad phin mane ha khmat U Trai U Blei jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 31, na ka kot lyngdoh ka nambar kaba 17, na ka lynti bneng ka nambar 777. jingpule na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ko para, ka jingthoh ka ong aïu? Ka ktien ka don hajan jong phi, ha ki rmiang shyntur jong phi, bad ha ka dohnud jong phi. Kata ka mut ka ktien jong ka jingngeit kaba ngi ïalap. Namar lada phi phla da ki rmiang shyntur jong phi ba u Jisu u long U Trai, bad phi ngeit ha ka dohnud jong phi ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ka jingïap, phin lait im. Naba u briew u ngeit da ka dohnud jong u, bad kumta la pynksan ïa u. Bad u phla da ki rmiang shyntur jong u, bad kumta la pyllait im ïa u. Ka jingthoh ka ong, ym don ba ngeit ha u uban shah pynlehraiñ. Naba ym don jingïapher hapdeng u Jiw bad u Grik. U juh U Trai u long Kynrad ïa baroh, bad u theh kyrhai ïa ka spah bah jong u halor kito baroh kiba khot kyrpad ïa u. Naba ïa uta uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynlait im. Ka ktien jong U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel Bakhuid katkum u Lukas. Ha kata ka por, u Jisu uba la dap da u Mynsiem Bakhuid, u la wan phai na ka Jordan, bad la ïalam ïa u da u Mynsiem sha ka ri kynjah, na ka bynta 40 sngi, bad la pynshoi ïa u da u ksuid. Bad um shym la bam ei ei ha kito ki sngi. Bad ynda ki la kut, u la thngan. U ksuid u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa une u maw ba un kylla kpu. Bad u Jisu u la jubab ïa u, la thoh, u briew um im tang da u kpu. Nangta u ksuid u la rah ïa u sha jrong, bad ha ka shi khyllipmat u la pyni ha u ïa baroh ki hima jong ka pyrthei, bad u la ong ha u, ngan ai ha me ïa kane ka bor baroh bad ïa ka burom jong ki, naba la aiti baroh ha nga, bad nga ai ïa ka kat ha uba nga mon. Lada ma me men mane ïa nga, kane baroh kan long ka jong me. U Jisu u la jubab ïa u, la thoh, men mane ïa U Trai U Blei jong me, bad tang ïa u hi men shakri. Nangta u la ïalam ïa u sha Jerusalem, bad u la buh ïa u ha kliar duh jong ka templ, bad u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to pynnoh ïa lade nangne, naba la thoh, un ai hukum ïa la ki angel na ka bynta jong me ban sumar ïa me. Bad ha ki kti jong ki kin rah ïa me ïoh kumno kumno me jynthut la ka kjat ha u maw. Te u Jisu u la jubab ïa u, la ong ruh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Bad haba u ksuid u la dep ki jingpynshoi baroh, u la phet noh na u haduh ba un da ïoh da kawei pat ka kabu. Ka Gospel jong U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ha kane ka sngi ban don ryngkat bad phi bad ban pynurlong ïa kane ka kam jong ka jingthmu jong ka balang. Ban pynïoh ïa kane ka parish Bhatpli mynta ka sngi kum kawei ka bynta ka jaka ka pdeng jong ka jingmane Blei jong ngi ha kane ka dong ka thaiñ. Nga ai ka jingkhublei ïa i Father Provincial, Father Victor, iba la kloi ban shim ïa kane ka jingpynïaid ïa kane ka parish ha kane ka shnat niam lyngba ki lyngdoh ki jong ka jingïasyllok jong i. So thank you very much, Father Victor, Provincial of the Pillars Fathers. Thank you for your presence and for accepting to work and extend the mission in this area, in this part of the world, in Meghalaya. May God bless you and your congregation. Ka kyntien parish. Ngi ong ngi plie ïa ka parish. Naei ka wan kane ka kyntien parish? Nyngkong eh kane ka kyntien ka wan lada ngi shim ha ka ktien French, ki ong ka paroisse lane ka paroque. Ha ka kyntien Latin ki ong ka parochia. Ha ka kyntien Greek ka dei ka paroikia, kaba mut ka sojourner lane sojourning. Ka mut ka dei ka jaka sah kaba shipor. Ka dei ka jaka shong kaba shipor. Balei ngi ong ka jaka shong kaba shipor? Namar kane ka pyrthei ka dei, kam dei ka permanent place jong ngi. Na kata ka daw ka parish kam dei ka permanent jaka shong jong ngi. Ka jaka shong permanent jong ngi ka dei ha kawei pat ka pyrthei. Na kata ka daw kine ki kyntien ki la batai shai halor jong kane ba ka dei ka jaka sah, ka jaka shong kaba shipor. Ka parish, kaei ka parish? Kane ka parish ka dei kata kaba la don da ki territory lane u pud u sam. Bad ka parish ka dei kata kaba la pynlong da ka jingïashonglang jong ki paid riewngeit jong U Blei katkum kita ki pud ki sam ba la ai. Ka parish kam dei ba kynthup ïa baroh ha ka jingdon jong ka kam pyrthei, kam don jingïasnoh ei ei ruh em bad ka kam pyrthei. Hynrei ka dei ka kam mynsiem, ka kam jong ka jingpynroi. Ka parish ka dei kata ka jaka, ka dei ka pdeng ba ka balang ka buh na ka bynta ban ïakynduh lang kum kawei ka ïing ka sem. Bad kata ka ïing ka sem ka dei ki khun jong U Blei katkum ba la buh da ki shnong lane katba don ki paid ha kata ka jaka. Bad ka parish ka dei ban don kawei ka ïing mane hapdeng kaba long pdeng na ka bynta ka jingïakynduh lang jong ka jingduwai bad ka jingpuson ban ïaroh pyndon burom ïa U Blei bad ban ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. Te ïa kane ka parish mynta ngi ai nam ha kane ka ïing mane kaba la don kum ka jingsdang ka dei ka ïing mane jong ka kmie jong U Blei. Ka ïing mane lane ka parish ka kmie jong U Blei. Kane ka parish Pariong ngi ai kyrteng ha ka jingïada jong ka Maria Theisotti kaba dei ka kmie jong U Blei bad kaba dei ka kmie jong ngi. Balei ngi ong ka kmie jong U Blei? Namar ba ka Maria ka la wanrah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei. Khlem ka Maria ym lah ban wan U Jisu sha kane ka pyrthei ban long briew. Na kata ka daw ka dei ka kmie jong U Blei. Ngi tip bha ba kumno U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ym dei ba la kha na ka bor jong u briew, hynrei ïa U Jisu U Blei u la wan hiar bad la kha da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid lyngba jong kane ka kmie ka Maria. Na kata ka daw ngi burom ïa ka. Ngi burom ïa ka Maria. Ngim ju mane ïa ka Maria. Namar ba ka dei ka briew kum ma nga ma phi, hynrei ka dei kaba la jied kyrpang da U Blei ba kan long ka kmie kaban wanrah ïa U Jisu Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. Bad ka Maria ka don ka bor kaba khraw haduh katta katta ban ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Na kane ka daw ngi burom ïa ka, namar ka don bad ngi, ka ïasaid bad ngi, bad ka ïai synran ïa ngi ha ka jingim mynsiem bad ha ka jingim met ruh ha kane ka sla pyrthei. Te kane keiñ ka dei kata kaba ma ngi ngi jied ïa kane ka kyrteng kaba kyrpang namar ka Maria kan pteng lynti ïa kane ka parish. Ka parish ka dei kum nga la ong ka pdeng jong ka kam sharai mynsiem. Bad haba don ka kam sharai mynsiem ka don ki lyngdoh. Bad ïa ki lyngdoh la thung da ka jingshah pynkyntang ïa ki lyngba ka balang, bad la thung ïa ki da u bishop ban long ki nongpeit nongkhmih, ki kpa ki ban sumar sukher ïa ka kam mynsiem hapoh jong ka parish. Na kata ka daw ha man la ka parish, ka jingdon jong ka parish ka mut ka jingdon jong ki lyngdoh, ka jingdon jong parish priest uba peit, uba khmih ïa ki jingdonkam ki kam mynsiem hapoh jong ka parish. Bad hadien jong u sa don ki phadar synrop ki ban ïatreilang na ka bynta kane kajuh ka jingthmu ha ka jingpynïaid jong u. Te kumta ka jingdon jong ka parish ka dei kane kaban wanrah ïa ka jingïatylli, ka jinglong kawei, bad ïa ka jingroi ha ka imlang sahlang ruh kumjuh, ka jingroi ha ka jingnang jingstad ruh kumjuh, ka jingroi ha ka akor ka burom, ka jingroi ha ka jingim kaba ïadei man la ka sngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, to tur barabor sha kane ka jingshah hikai. Ba lada ngi jngai na kane ka jingshah hikai, ngi jngai na U Blei, namar ngim tip ïa ki akor ki burom, teng teng ngi klet ïa ki, ngi klet ïa U Blei, ngi klet ïa ki kam, ïa ki nongrim kiba bha kiba ngi la im, ngi la ïoh na U Blei, ngi klet ïa kita ki jinghikai kiba ngi la ïoh hiar pateng. Na kata ka daw ka jingdon jong ka parish ka dei kata kaba ïalam lynti ïa ngi ba ngin nang ïai kynmaw bad nang ïai bud dien ïa ki nongrim bad ki jinghikai pateng kiba la wan hiar naduh ba sdang ki apostol, naduh U Jisu, ki apostol, bad ha ki ïing ki sem jong ngi, ka mut ha ki shnong ki thaw, ka akor ka burom, ka jingim kaba bha, ka jingïadei bad U Blei. Te namar kata, ko hynmen ko para, to shim khia ïa kane ka kam, namar hangne phi ïoh ïa ka lad kaba kyrpang eh na ka bynta kane ka kam ban pynroi ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka ktien jong U Blei mynta ka sngi ka kren ïa ngi shaphang ka jingdon jong u lyngdoh. Ka kitab Deuteronomi ka ong, u lyngdoh un shim ïa ka jaka, un shim ïa ka shang na ka kti jong phi, bad un buh ïa ka ha khmat ka duwan U Trai U Blei jong phi. Kane keiñ ka dei ka jingdon jong u lyngdoh. Ba u lyngdoh u dei u nongtyrwa jingkñia na ka bynta ki paid Khristan, na ka bynta ki paid jong U Blei kiba wan sha ka jingngeit, kiba wan sha kajuh ka duwan ka dupat, kiba wan sha U Trai U Blei da kane ka jingim ka jong ki. Namar hap don ki lyngdoh kiban tyrwa kyrpang na ka bynta jong ki, ba kin duwai na ka bynta jong ki, bad ba kin ïoh ïa kine kiei ki jingaiei ki jong U Blei. Te ka kitab Deuteronomi ka ïathuh ïa ngi mynta ba ki khun Israel ki la shah leh beiñ hapoh ri Egypt. Ki la shah ban beiñ ha ki na ka daw kata ka jingshah ring mraw. Te kumta kim ïoh bor shuh ei ei namar kane ka jingshah ban beiñ jong ki. Hynrei pynban ha kane ka jingjynjar ka jingshah ban beiñ jong ki, ki la aïu, ki la phai sha U Blei, bad ki la lynñiar ha U Trai U Blei jong ki kpa tymmen jong ki, bad ki la pyrta ïa u. Bad U Blei u la ïohsngew ïa kata ka sur jong ki, bad u la ïohi ïa kata jingshah ban beiñ jong ki. U Blei u la ïohsngew ïa ka sur jong ki. Ko hynmen ko para, kane keiñ ka dei kata ka pdeng jong ka jingim jong ngi, ba haba ngi phai sha U Blei, haba ngi pyrta ngi duwai ha u, ha ka jingim jong ngi, U Blei u sngap, u sngew ïa kane ka jingduwai jong ngi. Kane ka parish, kane ka parïong ka la don naduh ka history ba nyngkong eh, kumba nga la ïohsngew mynne, ba ka dei ka pdeng jong kane ka thaiñ West naduh mynshuwa. Bad ngi ïohsngew ba ka dei ka skul kaba nyngkong eh kaba don ha kane ka thaiñ jong ngi, ka dei hangne. Hynrei katba nang ïaid ki por, ki nang don, nang don kiwei, ki nang ïar kylleng kylleng ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, bad mynta ka la nang ïar shuh shuh. Te ka jingdon bad ka jingwan ban plie jong ngi ma ngi ïa kane ka parish ka dei kata ba ngi ïa kynmaw ïa kane ka jingthmu kaba la don naduh ba sdang, ba kane ka jaka kan long ka pdeng ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te hangne ka jingduwai, ka jingkyrpad jong phi, U Blei u la sngap, u la sngew. Phi la duwai la slem na ka bynta kane, hynrei mynta ka dang urlong ha kane ka por jong ngi mynta. Kam dei kaba slem, kam dei kata kaba kloi, hynrei ka dei ka por kaba biang na ka bynta jong ngi. Namar U Blei u sngap ïa ki jingduwai, ki jingkyrpad jong ngi, kumba ngi ïohsngew na kane ka jingpule. Kynmaw, ko hynmen ko para ba ïeit, ba ha ka jingim jong ngi ki briew ngin sa shem, ngin sa ïohmad ïa kum kine ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingshah ring mraw ha u ksuid u khrei, ha ki jingsniew jong kane ka pyrthei, ha ki jingeh kiba ngi ïakynduh man la ka sngi. Hynrei to kynmaw ïa kane, haba ngi phai sha U Blei, U Blei u sngap ïa kine ki jingduwai jong ngi, bad u ïohsngew ïa kata ka jingud jingnam jong ngi, bad un shahshkor ïa ngi, un leh ïa kata kaba donkam. Na kata ka daw, ha ka jingpule kaba ar, la ïathuh ïa ngi ba ym don uba ngeit ha u uban shah pynlehraiñ. Ym don uba ngeit ha u uban shah pynlehraiñ. Te ko hynmen ko para, kane ka jingngeit jong ngi ha U Blei U Kpa, ka jingngeit jong ngi ha U Blei U Khun U Jisu, ka jingngeit jong ngi ha U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngin ym shah pynlehraiñ. Namar U Blei u don bad ngi, U Blei u ïarap ïa ngi. Wat lada teng teng ngi ïapher jingmut, wat lada teng teng ngi ïaid ha kata ka jingshah tynjuh kum nga la ong, wat lada bunsien ngi duwai hynrei ngim ïoh pdiang ïa kata, ngi shem ba ngi shah tynjuh, hynrei kam dei. Ka dei beit kata kaba ma ngi ngi dei ban skhem ha ka jingngeit U Blei un sngap un leh ïa kita ki jingkyrpad jong ngi. Ïa uta uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai un pyllait im. Kine ki kyntien jong u Paulus Bakhuid haba u thoh sha ki Khristan ha Rom ba uta uba khot ïa ka kyrteng U Trai, U Blei un pyllait im ïa u. Te ko hynmen ko para, ki jingduwai jong ngi ki long ki jingkhot kyrpad ïa U Blei U Kpa, ïa U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad hangne U Blei un sa pyllait ïa ngi bad un sa ai ïa ka jingdonkam jong ngi. Te namar kata to skhem ha ka jingngeit ha une U Khun U Blei uba la wan sha kane ka pyrthei, uba la shah ïap, uba la shah sahnarphna, ba la tep ïa u bad la pynmihpat ïa u. Une keiñ u dei uta u nongïasaid jong ngi. Une keiñ u dei uta u nongpyllait im ïa ngi. Une keiñ u dei uta uban ym pynlehraiñ ïa ngi haba ngi ngeit ha u. Une keiñ uta uban sngap ïa ka jingduwai jong ngi bad une keiñ uba pyllait im ïa ngi ha kane nangne na sla pyrthei sha kawei ka jaka. Ka gospel ka ïathuh ïa ngi shaphang shaphang ka jingpynshoi. Yn ym don mano mano na ngi uban lait na ka jingshah pynshoi ha kane ka pyrthei. Nga repeat. Yn ym don mano mano na ngi uban lait na ka jingshah pynshoi ha kane ka sla pyrthei. Ko hynmen ko para, U Jisu u la shah pynshoi, wat U Blei u la shah pynshoi ha ka jingim jong u. Uba la wan shim ïa kane ka jinglong briew na ngi, u la shah pynshoi. Bad kita ka jingshah pynshoi ki don ha kane ka sla pyrthei ma ngi baroh. Ym don mano mano ba lait ïa kata, hynrei kito kiba lait na kane ki dei kita kiba kyntait ïa kata ka pop. Hynrei ka jingshah pynshoi kan don baroh. Kumba U Jisu u la pyni ïa ngi ka nuksa ba dei u la shah pynshoi, hynrei um shym la leh pop namar ba um shym la kohnguh ïa ka jingpynshoi ka jong u ksuid. Namar ha kane ka pyrthei ka jingim jong ngi, ka jingpynshoi ka wan lyngba ka jingthngan. Haba ngi thngan, ngin sa shah pynshoi. Ngi ïohsngew ba U Jisu u la shah jynit 40 sngi 40 miet lynter ha ri kynjah ha ri khlaw. Um shym la bam la dih. Te kumta hashwa ban kut kane ka jingshah shitom jong U Jisu da kaba shah jynit ha ri kynjah ha ri khlaw, u la shah pynshoi. Bad u ksuid u la wan sha U Jisu namar u tip ba u thngan. Na kata ka daw u la ong, namar u la ïohi ba ym don ei ei hangta, don tang ki maw. Te u ong, u tip ba U Blei u lah ban pynkylla ïa ki maw sha ki kpu ban bam. U tip ïa kata u ksuid. Na kata ka daw u la ong ïa U Jisu, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa une u maw ba un kylla kpu ba men bam. Hynrei U Jisu u la ong kumno? U la jubab ïa u ksuid u ong kumno? U briew um im tang da u kpu. Ko hynmen ko para, ka jingthngan jong ngi ka shah pynshoi man la ka por. Haba ngi ïohi ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ngi shah pynshoi, ngi shah ïalam bakla. Hynrei kynmaw, wat lada ngi trei shitom katno katno, wat lada ngi wad lad katno katno, wat lada ngi la kylla bha, ngi la kylla miat ha ka jingim jong ngi, ngi la kham roi ha ïing ha sem, ngi la kham ïoh kham kot, ngi la kham bit kham biang ha ka spah ka phew, hynrei kynmaw kane kam ai jingim ïa ngi. Ngi lah ban im ha kane ka pyrthei, ngi lah ban pynkdang ïa lade ha kane ka jinglong met, hynrei kynmaw kane kam ai jingim. U Jisu u la kren shai ïa kane ba u briew um im tang da u kpu. Ka jingim jong ngi kaba shisha ka dei kata ka jingim mynsiem. Na kata ka daw ngi wad shi wad ïa ka jingbam ha kane ka pyrthei, ngi thok ngi shukor ngi lah ban leh kino kino ki kam tang ban ïoh ïa kata, hynrei kynmaw ïa kane. Kane kam pynim ïa ngi. U Jisu u la kren shai, ngim ïoh jingim tang da kaba ma ngi ngi pynkdang ïa lade. Na kata ka daw u ong u briew um im tang da u kpu. U briew um lah ban im tang da u kpu ha kane ka pyrthei. Hynrei u dei ban im da ka ktien jong U Blei. Na kata ka daw ha ka jingim jong ngi ka ban sa wan, ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ma ngi ngin sa ïoh jingim. Ka dei ka jingim mynsiem kaba ma ngi ngi bam ïa u kpu uba U Jisu u ai ha ka Eukharist bakhuid. Kane keiñ ka long kata ka jingim. Namar u ong, nga long u kpu jong ka jingim uba la wan hiar na bneng. Jar uba bam ïa une u kpu un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kane keiñ ka dei kata ka jingim. Kane keiñ kata ka jingim kaba neh shi junom, ka jingim bymjukut. U ksuid u la pynshoi ïa U Jisu da ka bor. U la ong, ngan ai ïa me ïa kane ka bor baroh bad ïa ka burom jong ki. Naba la aiti baroh ha nga, ong u ksuid, bad ngan ai ïa me ïa kat haba ngan ai ïa u kat kaba nga mon, u ong. Lada ma me men mane ïa nga, ko hynmen ko para baieit. Ka bor, ki briew ki wad ïa ka nam ka burom, ka bor ha kane ka sla pyrthei, ban ïoh ban synshar ïa kiwei, ban ïoh ban long khlieh halor jong kiwei. U ksuid un pynshoi ïa ngi ïa kane, ba ngin long, ngin wad lad, ngin wad ïa ki rukom bapher bapher, ba ngin ïoh ïa ka bor ban synshar ïa kiwei, ban ïuh beiñ ïa kiwei. Hynrei kynmaw, kane ka dei ka jingpynshoi jong u ksuid. Lada ngi don ha ka bor, ha ka jingpynïaid, lada ngi don, lada ngi long ki nongïalam, ki nongpeit, ki nongkhmih ha ki jaka bapher bapher, la ka dei hapoh shnong poh thaw, la ka dei ha ka kam pyrthei, la ka dei hapoh ka kam hima, lane lada dei hapoh ïing poh sem, lane ha kano kano ka jingtrei kaba ngi don, lada ngi don ka bor, kynmaw, ka bor ka dei kata ba la pynkhamti ha ngi ba ngin pynïaid ïa ka, ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ki kam kiba dei na ka bynta kata. Ym dei ba ngin ïuh beiñ ïa kiwei, ym dei ba ngin leh shiliang ïa kiwei. Namar lada ma ngi ngi shim ïa kata ba ngi leh bor, ngi leh, ngi bam klop, ngi thok, ngi shukor ïa kiwei, kane keiñ ka dei kata kaba u ksuid u ai, u ong, lada me mane ïa nga, ngan ai ïa me baroh kane. Ka dei ka jingmane ïa ka burom, ka akor ïa ka burom ha kane ka sla pyrthei, ka jingmane ban ïoh bor, u ksuid u nang ban pynshoi ïa ngi. Na kata ka daw ngim ju poi kynmaw, hynrei U Jisu u la hikai ïa ngi mynta, u ong, u ong kumno haba u jubab ïa u ksuid, u ong ngim dei ban mane ïa ka spah ka phew, ngim dei ban mane ïa ka bor jong kane ka pyrthei, hynrei dei ban mane tang ïa U Trai U Blei jong me. U ong, ka jingthoh ka la ong ïa kane, bad tang ïa u hi men shakri. Ko hynmen ko para, to ngin ïai kynmaw ïa kine, ba ngi mane tang ïa U Blei, ym ïa ka spah ka phew, ym ïa ka bor ka burom ha kane ka pyrthei. Namar kane kam ai jingim ïa ngi. U Jisu u la ïathuh ïa ngi ïa kane ka jingshisha. Ngin mane ïa U Blei lada ma ngi ngi kwah ïa ka jingim bymjukut. Lada ma ngi ngi kwah ïa kata ka jingim kaba lawei, kaba U Blei u la buh na ka bynta jong ngi ha kane ban sdang nangne na sla pyrthei. Te ka jingpynshoi kaba lai kaba U Jisu u la shah pynshoi ha u ksuid, u la ong ïa u ba un ïoh ïa kata ka nam ban kohnguh ïa u ksuid. U ong kumno, lada me long Khun U Blei, to pynnoh ïa lade hangne. Naba la thoh, u ksuid ruh u la pyndonkam da ki jingthoh, u la ong, un ai hukum ïa ki angel na ka bynta jong me ban sumar ïa me. Kane keiñ ka jingpynshoi kaba ma ngi ngin ïakynduh ha ka jingim jong ngi, ba ngin leh ïa kano kano ka kam. U Blei un sa ïada ïa ngi, leh ïa kata. Phi lah ban noh ïap ïa lade, phi lah ban pynjynjar ïa lade, leh ïa kane, wat khuslai, U Blei un sa ïada ïa phi, U Blei un sa ïalam ïa phi, U Blei un sa sumar ïa phi. Kane ka dei ka jingpynshoi. Ngi ong ba ngi dei ki khun jong U Blei, ngi lah ban leh katba mon, namar U Blei un sa ïada ïa ngi. Em, kane ka dei ka bor, ka jingpynshoi jong u ksuid. U Jisu u la kren shai u ong, u la jubab ha u, u la ong, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Mem dei ban tynjuh ïa u, mem dei ban tynjuh ïa ngi ruh ha kine kiba ma ngi ngim poi pyrkhat, ïa kiba ma ngi ngim tip. Ngi dei ban phai barabor sha U Blei, khnang ba u ksuid uba pynshoi ïa ngi un pynlong mraw ïa ngi. Bad lada ngi kohnguh ïa u, hangta ngin sa ngop ha ka ruh ka jong u, bad ngin ym lait shuh nangta. Hynrei ngi dei ban tip ïa ka jingïalam lynti ka jong u ksuid ha ka jingim jong ngi. Te namar kata, ko hynmen ko para, ha kum kane ka sngi kaba ngi sdang ïa kane ka por Lent, ka ïathuh ïa ngi ba ngi kum ki briew ngi shah pynshoi, hynrei ngim dei ban leh pop. Baroh na ngi ngin shah pynshoi, ngin ym lait kum nga la ong naduh mynne, ba ym don briew kane ka pyrthei ban lait na kata ka jingshah pynshoi ha kane ka sla pyrthei, hynrei kita ngim dei ban leh pop. U Jisu u hikai ïa ngi mynta ba ngin ïaleh pyrshah bad ngin shemphang, ngin sngewthuh ïa kane ka jingïalam lynti, ka buit sianti ka jong u ksuid ban pynshoi ïa ngi, ban pynleh pop ïa ngi. Te namar kata, tang kito kiba don bad U Blei, tang kito kiba ïai duwai, tang kito kiba ïai kynmaw ïa u, ngin sa ïai kynmaw ïa kine kiba U Blei u ong ïa ngi. Lym kumta, u ksuid u don ka bor kaba khraw haduh katta katta ban pynngop ïa ngi barabor ha ka jingpynshoi bad ngop ha ka jingsniew. Te namar kata to ngin duwai ba ka Maria ka kmie jong U Blei kan ïada ïa ngi ba ngin sngewthuh bad shemphang ïa ka buit sianti jong u ban ïalam lynti ïa ngi sha ka pop ka sang na ka bynta ba ngin pynjot ïa ka jingim jong ngi. To ngin ym ailad namar ka kmie jong U Blei, U Jisu U Blei u don bad ngi bad un sumar ïa ngi haba ma ngi ngi ïajang bad u. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Hadien kata ka sneng ka khraw ka jingpharia ïa ka ktien jong U Blei na u Lyngdoh Sahab jong ngi. Mynta kan bud sa ka riti plie Parish Thymmai bad ka riti thung Parish Priest. Ha ka riti thung, ha ka riti plie Parish Thymmai ngin sdang da kaba ngi shahshkor ïa ka dulir seng Parish Thymmai kaba yn sa pule hi da i Lyngdoh Sahab jong ngi, Bishop Wilbert Marwein. Bad kan sa bud da jingplie ïa pyrda jong une u maw sah kynmaw. Bad hadien kata kan sa bud ka jingthung ïa u Parish Priest. Mynta nga khot ïa i Bishop ïa jong ngi ban plie, ban pule ïa kane ka dulir seng Parish Thymmai. Catholic Diocese of Nongstoiñ, ka dulir seng Parish Thymmai. Ha ki lyngdoh ba don burom, ki dikon, ki riewniam bad ki paid jong U Blei jong ka Diocese Nongstoiñ. Da kane ka sngi nga dap da ka jingkmen kaba khraw bad da ka iktiar kum u nongsharai mynsiem jong ka Nongstoiñ Diocese, nga u Most Reverend Bishop Wilbert Marwein, Bishop jong ka jylla niam Nongstoiñ, da ka bor ba la pynkhamti ha nga, nga buh, nga seng bad plie ïa kane ka parish bathymmai ha Pariong, ba ka ban tip kum ka parish jong ka Maria ka Kmie jong U Blei, Mary Mother of God Parish, Pariong, ba la aiti ha ka jingïada jong ka Maria Bakhuid. Article 1, u pud u sam bad ki shnong ki ban kynthup ha kane ka parish. Ka parish ka Maria ka Kmie U Blei, ka Pariong, kan kynthup ïa kine ki shnong harum: Pariong, Pynlang, Rngiekseh, Nonglait, Laitnamlang, Bahynriew, Dom Mawlieh, Bahynñiew, Mawrynjam, Bahphra, Rngisawlia, Bahkhyndai, Nongdom, 10, Dom Phetkñiang, ba 11, Dom Bah, ba 12, Patheu, 13, Umkrem, 14, Wahliewlong, bad 15, Karteiñ. Article ba ar, ka ïingmane parish. Ka ïingmane ka don ha parish kan long, ka ïingmane kaba don ha pariong kan long ka ïingmane parish. Hangne u Jisu u don lynter ha ka Eukharist bakhuid ha Tabernacle. Kane ka ïingmane parish ka long ka pdeng jong ka jingmane Blei. Ka dei ka ïing jingduwai, ka jaka rieh tngen, ba kynja mynsiem ïa kiba duk ba kyrmen, ïa kiba duh jingkyrmen, ïa kiba tlot bad kiba pop. Na ka yn mih ki jinghikai niam bad ïa ka akor Khristan bad longbriew. Na kane ka ïingmane parish, ki paid jong U Blei kin ïoh ïa ka jingbsa mynsiem lyngba ki sakramen bad ki jingleh niam, bad ka dei ruh ka dak jong ka jinglong kawei ka ïing ka sem jong kane ka parish. Ka article ba lai, ki kam sharai mynsiem. Ïa ka kam sharai mynsiem na ka bynta u paid U Blei jong kane ka parish Pariong la pynkhamti ha u Reverend Father Alfred Almeida, Pillars Father SFX, u ban don ïa ka jingkitkhlieh ban ïalam ha ka jingim mynsiem, ban pyndep ïa ki kam sakramen bad ban kyntiew ban kyrshan ïa ka, ïa ka bha ka miat bad ha baroh ki liang. Ka article ba saw, ka tarik sdang treikam. Kane ka dulir ka sdang treikam naduh 9 tarik u Lber 2025. Bad ïa ka parish thymmai yn plie ruh ha ka 9 tarik Lber, March 2025, da ka Mass Bakhuid ryngkat bad kiwei pat ki rukom rakhe burom. Ka article ba san, ka jingpyntreikam. U Vicar General, u Mission Procurator, u Chancellor bad kiwei pat ki nongtrei synrop jong ka Nongstoiñ Diocese kin pyntreikam ïa ka jingbthah jong kane ka dulir. La pyndep pynbiang ïa kane ka dulir ha ka 18 tarik u Rymphang 2025 ha ïing Bishop Nongstoiñ Diocese. Hadien ba ngi la ïohsngew ïa katu ka dulir seng parish thymmai, mynta nga khot ïa i Bishop ban plie pyrda ïa une u maw sah kynmaw jong kane ka parish thymmai, bad ba ha kajuh ka por yn sa pynher ïa kine ki balloon kum ka dak ka shin ba la plie ïa une u maw sah kynmaw. Shuwa kata, Bishop yn kyrkhu ïa une u maw sah kynmaw. Da ka jingkmen kaba khraw, to ngin ïa thap kti ba ngi la ïoh ïa ka parish thymmai, Mary Mother of God Parish Pariong. Te ha kane ka por kan don pat de sa ka jingthung parish, thung ïa u parish priest. Shuwa ba kan ïaid ka riti ka jingplie, jingthung ïa u parish thymmai, parish priest jong ngi, mynta ngin sdang da kaba ngin shah shkor ïa ka shithi thung parish priest ba yn sa pule ha ngi da i Father Anselm Nonglang, Vicar General. Ka shithi ka dei ha ka ktien English, te ngin shah shkor kumba ka long. Appointment of Parish Priest. The Catholic Diocese of Nongstoiñ, appointment of Parish Priest. By the grace of God and favor of the Apostolic See, Diocese of Nongstoiñ, greetings and blessings to the Reverend and beloved fellow worker in Christ, Father Alfred Almeida, SFX. By the virtue of this letter, I appoint you as the pastor, parish priest of the parish of Mary, Mother of God Parish, Pariong, Eastern West Khasi Hills District, Meghalaya. And I commit to you the full care of souls in that parish, with all faculties, duties, rights and privileges according to the code of canon law and approved custom of the diocese. You will exercise your function as parish priest until the appointment is recalled. Kindly take charge of the parish as parish priest by the 9th day of March 2025, given at Nongstoiñ under my seal and the signature on the 14th day of February 2025. Most Reverend Wilbert Marwein DD, Bishop of Nongstoiñ, West Khasi Hills District, Meghalaya. By the order of Bishop, signed Reverend Father George Jarain, Chancellor, Nongstoiñ, Bishop's House, Nongstoiñ, West Khasi Hills, Meghalaya. Mynta pat ngin sa ïohsngew ïa ka jingphla ka jingngeit na u parish priest jong ngi, parish priest bathymmai, bad nga khot ïa i Father Alfred Almeida ban wan shane shakhmat ban dem khohsiew, katba ma ngi pat de baroh ngin ïa ïeng lang ban snoh mynsiem lang ha kane ka jingphla ka jingngeit jong u parish priest ba un phla ha khmat jong ngi iwei pa iwei. Nga u Reverend Father Alfred Almeida, SFX, nga ngeit skhem bad nga phla ïa kiei kiei baroh ba la kynthup ha ka jingphla ka jingngeit kumne. Nga ngeit ha uwei U Blei, U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad jong kiei kiei baroh kiba ngi lah ban ïohi bad kiba ngim lah ban ïohi. Bad ha uwei U Trai Jisu Khrist, u Khun ba marwei jong U Blei, bad ba la kha na U Kpa naduh ka bymjukut, uba U Blei na U Blei, uba ka jingshai na ka jingshai, U Blei ba shisha na U Blei ba shisha, ïa uba la kha, uba ym shym la thaw, uba kajuh ka jinglong tynrai kum U Kpa, bad uba la thaw ïa kiei kiei baroh, uba na ka bynta jong ngi ki briew, bad na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la hiar na bneng, bad u la long doh da U Mynsiem Bakhuid na ka Maria Theisotti, bad u la long briew. La sahnarphna ruh ïa u na ka bynta jong ngi, u la shah leh bein hapoh Pontius Pilatus, u la ïap bad la tep ïa u, bad u la mihpat ha kaba lai sngi katkum ki jingthoh, bad u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Kpa, bad un sa wan pat da ka jingdon burom ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap, ka hima jong u kan ym don jingkut. Bad ha U Mynsiem Bakhuid, U Trai bad uba ai jingim, uba mih na U Kpa bad na U Khun, ïa uba la mane bad burom ryngkat bad U Kpa bad U Khun, uba la kren da ki nongïathuhlypa. Bad ha ka Balang kaba long kawei, kaba khuid, Katholik bad Apostolik, nga phla ïa kawei ka baptisma na ka bynta ka jingmap ïa ki pop, bad nga khmih lynti ïa ka jingmihpat kiba ïap, bad ïa ka jingim ha ka pyrthei kaban dang wan. Amen. Nga bat skhem triang ïa kata baroh kaba la kynthup ha ka ktien U Blei, ïa kaba la thoh ne kaba la ai pateng. Nga pdiang ïa baroh ki jingshisha shaphang ka jingngeit bad ka akor long briew man briew, ïa kiba la pynshisha bad hikai da ka Balang, la ha ka rukom kaba sngewphyng ne lyngba ka jinghikai kaba ju long bad kaba dei hok, khamtam kito kiba ïadei bad ka jingmaïa jong ka Balang bakhuid U Khrist, ne shaphang ki sakramen jong ka, shaphang ka jingkñia jong ka Ïukharist bakhuid bad shaphang ka jinglong khlieh jong u Bishop ka Rome. Sngewbha ïa shong. Mynta ngi la sngew skhem ba ngin sa don ïa u Parish Priest uba la phla ïa ka jingngeit kaba la wan hiar na ki apostol. Ha kane ka por u Lyngdoh Sahab un ïalam ïa u Parish Priest sha ka sawdong jong ka duwan. Ka duwan ka long ka pdeng duh jong ka jingleh niam ha kaba U Blei u wan hiar. Te u Lyngdoh Sahab un ïalam ïa ki sawdong jong ka duwan ban doh ïa ki sawdong ka duwan kaba long ka bynta ba kongsan jong u Lyngdoh ha kaban tyrwa ïa ka jingkñia ainguh. Hadien kane u Lyngdoh Sahab un sa ïalam ïa u Parish Priest sha ka khet phla. Kane ka dei kawei pat ka bynta kaba kongsan jong ka ïing mane jong ka balang. Ïa ka khet phla ngi la buh pynkhreh sha kane ka liang ka diang na ka bynta kum ka dak ka shin ba u Lyngdoh un sa leit ban shong ha kane ka jaka. Ka dei ka khet jong ka jingaiei jong U Blei kaba ki khun Khristan kin pyndonkam ban shim ïa ka kabu ksiar ban pynïasuk ïa lade bad U Blei lyngba kane ka sakramen kaba U Jisu u la ai ka hukum ba phi map ïa ki pop juno juno la map, phi pynsah ïa ki pop juno juno la pynsah. Bad ha kane ka por u Lyngdoh Sahab un sa ïalam ïa u Parish Priest sa sha ka ambo lane ka lectern kaba dei ka jaka kaban ïalap ïa ka ktien jong U Blei bad ban ai ka sneng ka kraw ïa ki jingmaïa jong U Blei ban batai ban hikai ïa u khun Khristan. Ha kane ka por pat de u Lyngdoh Sahab un sa pynkhamti sa ïa u shabi jong ka tabernacle. Ka tabernacle ka dei ha ka jaka kaba U Jisu u shong, U Blei u don ha ka dur ka Ïukharist bakhuid. Mynta u Lyngdoh Sahab u sa pynlong kane ka jingduwai pynkhamti ïa u shabi uba long ka dak ka shin jong ka hima bneng. Nga u Most Reverend Wilbert Marwein, u Bishop jong ka Nongstoiñ, da kine ki shabi nga aiti ha phi u Reverend Father Alfred Almeida, SFX. Mynta ka sngi 9 tarik u Lber 2025, ïa ka jinglong trai halor kane ka Maria Mother of God Parish Pariong, Eastern West Khasi Hills District, ryngkat bad baroh ki hok bad ki jingmyntoi ba la pynsnoh ha ka. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ai ka jingthapki lang baroh, la pura mynta ka jingkri parish bad ka jingthung ïa u parish priest. Ha kane ka por ngin sa don ka jingpynbit pynbiang ïa ki kot ki sla. Katba ngi dang pynbiang ïa ki kot ki sla, ban saiñ ïa ki kot ki sla mynta, nga khot ïa ka choir ban rwai kawei ka jingrwai. Na ka kot dkhot ka nambar kaba 33, na ka lynti bneng ka nambar 519. Bishop u aiti ïa ki kot ki sla ha u Parish Priest thymmai. Ai jingpynbna. Mynta kan bud sa ka jingduwai ki riewngeit. Sngewbha ngin ïa ïeng lang baroh. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng uban shahshkor ïa ka jingduwai jingkyrpad jong ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, ba un ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah, bad u Bishop jong ngi, ki lyngdoh baroh, ki katikis, ki riewniam, lyngba la ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid, ba kin trei na ka bynta ban shakri ïa u Kpa jong U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin long kiba sngewthuh barabor ïa ka jingkordor U Jisu, uba pynlong ïa ngi ki nongbud jong u, khamtam ha kane ka aïom Lent. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ha ka tla ka pyrthei, ba kin ïoh mad ïa ka bor jong U Blei, bad ba kin jop ïa ka jingpynshoi, khamtam ha kane ka por Lent. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kiba pang kiba shitom ha man la ki balang shnong, khamtam eh ïa ki tymmen ki kro. Ai ba U Trai Jisu un ktah ïa ki ba kin ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta kane ka parish bathymmai, ba U Mynsiem Bakhuid un theh kyrhai ki jingkyrkhu halor kito kiban sa ïalam ïa kane ka parish. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ai ngi kyrpad ko Trai, ba ki paid jong me kin phai sha me da ka dohnud jong ki baroh, khnang ba kat kaba ki pan ha ka jingduwai ba shon hok, kin ïoh pdiang da ka jingisynei jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Na ka Koit Kdew ka nambar kaba 20, na ka lynti bneng ka nambar 368. hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To pynlong ïa ngi ko Trai, ngi kyrpad, kiba bit da shisha ban tyrwa ïa kine ki jingai sngewbha, da kiba ngi rakhe ïa ki jingskang jong kane ka aïom ba don burom bad ïa kane ka parish kaba thymmai. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba da kaba kyndiah saw phew sngi na ka jingbam pyrthei, u la buh ïa kane ka aïom jong ka jinglen lade, bad da kaba kyntait ïa baroh ka jingpynshoi jong u seiñ kulong, u la hikai ïa ngi ban bret noh ïa u thiat jong ka jingsniew. Ba kumta, haba la rakhe ïa ka jingmaïa Paskha ha ka jingkhuid ka dohnud, ngin ïoh khadduh khadduh sha ka jingkhawai Paskha bymjukut. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Da shisha me long uba khuid ko Trai, bad ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar lyngba u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh. Bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba miet shaduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka khriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai ngi kyrpad rit ïa me, ba da u juh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah, ba yn pynkyntang ïa ki, ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah ïa u, u la ai ïa u ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la duwai kyrkhu bad u la ai ïa ka ha la ki synran u ong. To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ko Trai, katba ngi pynmynta ïa ka jingshah shitom ba pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u, bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng. Bad ruh katba ngi ap khmih lynti ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia bad ïa ka jingïap jong u, me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi kiba yn bsa da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kiba yn pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjngai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpateng lem bad kiba la jied jong me. Kyrpang eh ryngkat bad Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, ryngkat bad Joseph bakhuid, u kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid, bad ki martyr bakhraw burom, bad lem bad ki riewkhuid baroh, ryngkat bad ki, ha kaba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka jingïasaid bakhlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka Balang Pilgrim hangne sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me, u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein Bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh, kyrpang eh Father Alfred bad Father Mahes, kiba la shimti mynta ka sngi ïa kane ka shnat niam, ïa kane ka parish. Bad ïa u paid baroh ïa ba me la pynlong u jong me. To sngew to sngap ïa ka jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me. Ko Kpa ba ïeit ba sbun, ha ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ïa ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Ïa ki hynmen ki para jong ngi, shynrang bad kynthei, kiba la khlad noh, bad ïa kito baroh kiba la pynsngewbha ïa me, shuwa ba kin khlad na kane ka jingim, to pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me. Hangta ngi kyrmen ban don ba ngin ïai hun lang da ka burom jong me, da U Khrist U Trai jong ngi, bad da uba tei seh ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, Bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa kat da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ym long shakhot, hynrei pok ïa ka ïing jong nga. I request all the sisters and brothers, please help us in distribution of the Holy Communion. You don't need to come to the altar. The communion are kept inside the church. Please go and collect and distribute to all the God's people. Thank you. Na ka Koit Kdew ka nambar kaba 27, na ka lynti bneng ka nambar 232. Ko hynmen ko para, hadien ba la dep kane ka kñia khriam, ngi don sa kata ka bynta kaba ngin hap ban ïabam ïa ka met jong U Jisu, kaba long ka doh kaba ma u u ai na ka bynta jong ngi. Te hangne ngi don shibun ki para bangeit jong ngi, te nga kyrpad ïa phi kito kiba sngew ïalade bym long ba bieit ban pdiang, te ngin ym lah ban pdiang, hynrei ngin duwai la ka jong ka mynsiem ha kaba ngin sa ïoh mad ïa u Jisu ynda ngi la lah ban pyndep ïalade ha ka jingim mynsiem. Te ki volunteer jong ngi kin ïalam ïa ki lyngdoh sha kine ki lama kiba ngi la thung, ki lama lieh, na ka bynta ka jingpdiang ïa ka Kumïon Bakhuid. Ban pdiang ïa ka Eucharist Bakhuid, tang kito kiba long Katholik, kiba sngewbit ban pdiang ha kane ka por. Kordei Kdew, ka nambar kaba 26, na ka lynti bneng ka nambar 214. Kito kiba shong ha jrong, kiba ha stage, ban pynïaid jingïaid, sngewbha ïa support. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi kyrmen ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ko Trai Jisu ba ïeit. 40 sngi, 40 miet nga shah ïa ka kynjah da kaba shah jingïeit. Ba u ksuid u wan ban pynshoi da kaba u ong ïa me ko Jisu. Lada me long uta u Khun jong U Blei, namar ba me la thngan, to shim ïa une u maw, to pynkylla kpu. Hynrei u Jisu u ong, ym tang da u kpu briew u im, hynrei da ka ktien kaba wan na U Blei. Na ka bynta ka jingai ei ka jong u Jisu ïa ngi lyngba kane ka met ba maïan ka jong u. Ngi ong ïaroh ïa me ko Jisu. Shaniah ha me ko Jisu. Ko Trai Jisu ba ïeit. Hadien ba u ksuid u la ong ïa me kumta, u sa shisien sa shiwat u dang pynshoi biang da kaba u la ong ïa kine ki kyntien. Lada me kohnguh bad me dem, me mane ïa nga, ngan ai lut ha me baroh ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ko Jisu, me phai ktien, me jubab pdak ïa u ksuid da kaba me ong, khie noh na nga ko Soitan. Na ka bynta kane ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ko Trai Jisu ba ïeit, haba u suiñ u pat hun, u rah biang ïa me sha jrong jong ka temple. Da kaba me ong, bad da kaba u ong me kyntien. Lada me long khun jong U Blei, to noh ïa lade na kane ka jaka. Ha kaba ki angel jong me na bneng kin sa wan ban shaw, lane ki sa wan ban ktien lynti ïa me. Haduh kata u ksuid u pynbor ïa u Jisu, hynrei u ksuid um lah. Te dei ka jinglah jong u ksuid mynta ka dei ba u wan na ki dohnud ka jong ngi lane ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong ngi, ha ka longbriew ka manbriew ka jong ngi, bad ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, ha ka trei ka ktah ka jong ngi, u ksuid u rung ha kata ka rukom ha ka jingim ka jong ngi. Te hynrei ko Jisu ba ïeit, namar ba me long uta U Blei uba lah, U Blei uba ïaid, U Blei uba kit, uba bah ryndang, na ka bynta kiei kiei baroh khoit kiba ma ngi kum ki khun bynriew ngi leh. Mem shym la ïehnoh lyndet ïa ngi. Bad me ïai don barabor ryngkat bad ngi. Bad me ïai sah barabor ryngkat bad ngi. Bad me pynlong barabor ïa ngi ki khun jong U Blei. Kumba ma me U Blei me la phah ïa ngi sha kane ka sla pyrthei, da kaba me ai ka hukum ban im ïa ka hok, ban kamai ïa ka hok katkum ka hukum ha ka shi kyntien jong U Blei. Te khublei shibun ko Jisu lyngba ka jingdon jong me ha ka Ïukharist Bakhuid, ryngkat ha ki lyngdoh, ki sohblei ki jong ngi, kiba pynbynta ïa kane ka jingkñia ha kane ka step bad ha kane ka sngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu, me la ai ïa u lyngdoh sad jong ngi Bishop, ha kaba i la lah ban pynbynta ïa kane ka jingkñia. Te khublei shibun ko Jisu ïa kine ki jingai bakordor ka jong me na ka bynta jong ngi, ha kaba ma ngi baroh ngi ïoh ban ïashim bynta da ka jingriewblei, ban pynlong ïa ka dohnud jong ngi ka temple jong u Mynsiem jong U Blei, ha kaba ka wan shong ka met, ka wan shong ka dohnud jong me ko Jisu ha ki dohnud ka jong ngi. Na ka bynta kane ngi ong, ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. To ngin ïa duwai. Ynda la pynthymmai ïa ngi da u Kpu na bneng, da uba ïa ka jingngeit jong ngi la bsa, ïa ka jingkyrmen jong ngi la pynroi, bad ïa ka jingïeit jong ngi la pynkhlaiñ, ngi kyrpad ko Trai ba ngin nang ban thngan barabor ïa uta uba long u Kpu ba im bad ba shisha, bad ba ngin ïoh ïa ka bor ban im da baroh ka ktien kaba mih na ka shyntur jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Deng ka khlieh na ka bynta ka jingkyrkhu. To U Blei U Kpa jong ka jingisynei, uba ai ha phi ïa ka nuksa jong ka jingïeit ha ka jingshah shitom jong U Khun ba la kha marwei jong u, un ai ba da ka jingshakri jong phi ïa U Blei bad ki para briew phin ïoh ïa ka jingaiei jong ka jingkyrkhu ba yn lah ban shemphang jong u. Amen. To phin ïoh ïa ka bainong jong ka jingim bymjukut Na uta uba lyngba ka jingïap jong u hangne ha sla pyrthei, phi ngeit ba phi lait na ka jingïap bymjukut. Amen. To ma phi kiba bud ïa ka nuksa jong ka jingsngewrit jong u ïa lade, phin ïoh ïa ka bynta jong ka jingmihpat jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Khie leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Sngewbha shong. Para bangeit baieit baroh, khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ka jingpynbna ha kane ka sngi U Trai ban wan, 16 tarik, kan don ka jingpynkyntang lyngdoh ïa u Dikon Dominic Marthong ha Parish Mawkhlam, ha Parish Mawkhlam. Kyrpad ïa phi baroh ban ïashim bynta lang ha kane ka sngi ka jingkyntang lyngdoh ïa i. Nangta nga pynkynmaw na ka bynta ka 18 tarik jong u bnai May ba kin ym don kino kiwei pat ki program. Ka sngi U Trai 18 tarik jong u bnai May yn sa don ka Diocese Day, kan don ka sngi burom jong ka diocese jong ngi. Te kumta kyrpad ïa baroh ban ïashim bynta lang ïa kane ka Diocese Day kaban sa long ha Cathedral Parish Pyndengrei, 18 tarik jong u bnai May. Nga ong lypa ïa kane ban ym don kiwei pat ki program. Para bangeit baieit, ka jingpynkynmaw ïa nga ïa phi iwei pa iwei ba mynta ka dei ka por Lent. To ïai kynmaw ba phin long kiba duwai. To ïai kynmaw ba phin shah shitom ïa lade kumba U Jisu u la shah shitom. To len ïa lade na kino kino ki kam sngewbha, kam sngewtynnat. To len ïa lade na kita ki jingbam jingdih pahuh pahai ha kane ka por Lent. Bad to len ïa lade da ka jingim kaba hok kaba khuid jong phi. Te nga pynkynmaw ïa phi ban rakhe hok ïa kane ka por Lent da ka jingkmen, namar U Blei u wan na ka bynta jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingmap ka jingisynei. Te mynta u snem ka dei ruh u snem Jubili, te kumta pynkynmaw ïa phi ba ki nongïaid pilgrim jong man la ka parish ngi la buh ïa ka Cathedral Parish Pyndengrei ba kan long ka jaka na ka bynta ban ïaid pilgrim jong ngi. Man la ka parish sngewbha sa khun pynbeit program ïa u parish priest ban ïathuh ha ka sngi aïu phi wan ïa u Phra Marius, khnang ba yn dup ïoh ban plie ïa ka ïing mane na ka bynta kane, na ka bynta ka jingïaid pilgrim jong phi. Te ka jingïaid pilgrim kan long na ka bynta kata ka jingisynei jong U Blei ba phi leh, ba phin ïoh ïa ka jingïarap, ka jingisynei jong U Blei, ka indulgence, ka jingmap ei na U Blei ha une u snem Jubili, kumba U Kpa Bakhuid u la bthah ïa ngi baroh ba ngin leh ïa kane, ba ngin ïaid ban leit ainguh ïa U Blei ha ka jaka ba ngin ïoh ka jingkyrkhu na u. Te kumta nga pynkynmaw ïa phi kane, sa pynbeit baroh shi snem man la ka jong ka jong ka parish ban ïaid pilgrim ban leit sha Cathedral Parish. Tang kine na ka liang jong nga, khublei shibun. Khublei shibun ïa ka jingpynbna Bishop, nga kyrpad ïa ki volunteer ka jong ngi sngewbha ban lum ïa u jingainguh ba ar ha kane ka por. Te sngewbha ki volunteer jong ngi kin ïa leit ha man la ki jaka. To kin choir kan lam ïa ngi kawei ka jingrwai, kin kata ngin sa ïoh ïa kine ki jingpynbna kiba donkam na ka bynta ka parish. Na ka Koit Kdoh ka nambar ba 2, na ka Lynti Bneng ka nambar 56. Nga kyrpad ïa ki paidbah sngewbha ïa ap shuwa. Paidbah sngewbha ïeng baroh khoit, ngin sa sngewbha ban pynïoh ïa phi baroh khoit, paidbah khyndiat shatri pla. Baroh shatri sngewbha khyndiat. To kane ka dei ka jingpynbna na ka bynta ka parish Nongkasen.